Menteri Rangba Kajala Conrad K Sangma Hakashipau tarik naiwing ula Plie ka Block Integrated Development Complex jong ka Amlarem Community and Rural Development C&RD Block ha ka jingadon lang Menteri ka tanat puli puthi bat MLA ka than uba la kamen rumbui na lord kiwe kani ka jing Plie pat ba kalong shibenta na ka jinglet jong Menteri Rangba Kajala sha Amlarem Subdivision ban bishar bnia iki kampenroi ki bidang ya syakman hapo kate kathan habakran ha kani ka jingalang Plie Menteri Rangba Kajala ula ong biki office block kidon ka benta ka bakong san bha kum ka jing penya so hapring ka sarkar bat ki pat ba ka balong kum ka jingking ban treikam hok ek scheme jingaram bat ban penthikna baki jing shakri penroi kin poi shaman la kisnong bat kilong yang ula benram baka di integrated complex ka bathymmai kanang penbha shu ka jing treikam da ka bapenya so lang ya kitanat bapher hapo ko wei katanum da ka bapelong ya ki rukam treikam ki bakham stand ki ba shai bat ki ba day bat ki nong snong Conrad K Sangma ula ro iki officer jong katanat C&RD halur ka jing tre shitom jongki bat kin tuye ki bakin yai tre da ka jing IT lun ban penthikna bagi scheme sarkar kin treikam bha ula banjur baka jingpen roy ki jingte khamtam hagi jaka nongkin dong kadang long kamat pakong santam jong sarkar ban kin tiwi ka jingroy kabayaring kan hakleng jela ha ka jingkren jong ubala kemen rumbui ula ai khuble ya Menteri Rangba Kajala halor ka jingkershan ka ba uyai piteng ya kani ka than bat halor ka jingpli ya kani ka complex thamai kaban a jingmentoy shibu ni ki pat ba ka Amlarem ula ong bak Block Integrated Development Complex ka bathymmai kade ka dak jong jingthmu jong sarkar ban ra ka jingsan shar khamjan shakinong snong bat ban penthikna babaro ki kam shakri pat ba kinlong ki bala ban yo hapo ka subdivision Bright and beautiful morning to you all, and I welcome. First and foremost, we welcome our Honorable Chief Minister of Meghalaya, Shri Conrad K Sangma. All the separate things have got their own rooms now. So now we. Give me camera. Selfie. Come. Here we go. Thank you.